Kublai bi baro kene gede ka jingpon bana ba nagaliang jong kinok panyan ya kene ke jingkop khwai ka labu ya kene ka fishing competition ne ke jingkop khwai do kha isngap ha yawan shaka jingkop khwai khabam kabla panya de ba em nong rum ba di ba sotun harkat bat ki parlo kecuka kan de po maurun kene pungjung ikong madaris mukim haluang ba hakani ka jingkop khwai do kha kandon ka kadon santali ki pung bat an pen khwai ru ha boro santali ki pung bat hisin baladap ki price ki rawan kim deshu ban pen thut bat ka jingkop khwai kan ya be shakman bat ya kador joga tiket ha ka tiket jingkop khwai kan de sunspa shi tiket lane wei khwai bat katarik kan de la sau tarik benai ba nyeu arajar at penriu mo sau tarik benai ba nyeu arajar at penriu bat kijing ai subha golong kumne sagi parlok roban ki ba yo ya kini ki price bankong unyo sanlak ba ar shilak ba lai shilak ba sau shilak ba san shilak banriu lai pojar ba nyeu pojar ba prasan hajar ba khandai san hajar ba shporu nang yo san hajar bat indon ru ki consolation prize ngadu bankong hadu ba ar pho kin yo mar ar hajar tangka wei parlok rawon bat ladai ki parlok rawon ki penkheng ya kapor sedang khwai nagaliang jong kinok penyai larai ba kin khwai klem price bat ya ki price ru ngindit ai sha ki jakari konsuet bat ya ka tiket endi haka laitrik banai banyo arajar arpeu na du kapor khat arbeji chiteng singi Tigamta lagarpat ya baro ki parlok rawan ki bakwa bani shimata ti jingkop khwai ka ban salong ha ka sautrik banai ban nyeu arajar ar penriu subha ban page bat ban snap ya kani ka video hadu ban nakut namar kador jong ka tiket kan dei tang san spa shiru yang ui khwai bada ka tei ka singi lada don ki parlok ki bomkwa ban yishimata ha jingkop khwai ndai kan don du ka jingle kai na kumta jongpi kata kapdi ka lagi draw na kumta ka first prize ha kate ka singi na kumta ka lagi draw an ai sautali ki kali alto keten standard mo lane ka pisa khat sanla lada pishim da kali sautali ne pishim da pisa kata ka shong haunong job mo na kumta first prize ha ka lagi draw baar ru undang yo hi da ka alto standard hi kata lane kapisa lailak tangka basau undang yo ya ka scooty brand new lane pisa shilak ba balairu undang yo ya ka brand new scooty lane kapisa shilak tangka bat hadu basanru unyo ya ka scooty brand new lane kapisa shilak tangka mo kanduan nadu banukong hadu basan Desa Chusin uban kong yo daka kali sautli lane sa khatsan lang uba ar daka kali altogether lane sa lailang uba lai ru daka scooty lane sa shilak uba sau scooty lane sa shilak bat basan ru scooty lane sa shilak bat kador jong tiket kan tang ars pa san po kawi tiket bat san spatli ban nakabenta kapor ban penyele khai kan ya kapor lai chiteng janmien ban Shabaro ki parlok rawan lani ki rupai ba la da pikwa ban tip i ching tip babnia subha ban phone ha ki ni ki number ki balabu aha kani kan notification ku bless you